Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai yepi baro kinigilong ki khubor bamda kasni. Habayo banya kran but iwe na kinong pet ya ka film linkar ibaday na nongkram constituency. Ilaong bangawan ban kershan ya ka film kumshi benta kamtam hakum ka por bakado kam. Ulaong ru baka bakham ya ka jat binriu jongi na marbabun ki bakwa ban mi shakmat ban seng ya ki kam na jong. Henry omdan nong kershan Henry kishuye shong bat kran shani shatai. Kamlong kum shakiwe ki state jengkari India ki kershan bet ye ki briu ki badon sam badaga jeng kershan jeng ki patba ki briu ki yo mensim. Ula ay nuksaru ya ka shillong la jong football club but ka North East football club ka North East ngilatip lupa bakala don ki players bakham he Henry ka shillong la jong ru ka don ye ki players bakham yang kam tam bakidai napo kari ba jongi. Henry la daya nujor ki players shillong la jong kidang red. Daya nujor ber ki players ka North East United. Henry habang ilet ay men simpan ni klempoy perkan ba ka shillong ka pelim wat ka East Bengal ka team ba pau hari India. Deke ka banga kwa ban ong kalong ba ki pat ba kidai ban kershan ni ka film namar ka film ka ba itanad hadu kata-kata. Ka jingsngu ngu bang la ban wan ka jaka mentang sni ban yo ban yu ida laki jogi khmat igene ka film ka ba phila pen mi mo te kalong ke ka film ka ba ya hab habat ka juk ka bementa namar ba ngisikren bor-bor sepang gene ka jing kta bat ka jing kerni palat kini ki kena samla ki jungi ki badi you drugs kat kum ka report ka ba dang shen hadin bengi la ya pen mi itu ki social media ngi ong ba ka jela meghalia ka de ka jela ka ba ar ka jing bun palat kita kinong di drugs hadin jongka jela Punjab te katu kijing keren kijungi menshua kaladai kumba arsnem ye Henry mentang nilai isi syai kata kijing kata jur jong tau drugs uba larung shaman kishnong kiba hapo ka jela bi kijungi ka kata ikilong yeng long sem ka kata ka kwat ka khia ka kata ki imlang salang ka kata hiru ningkong ya ka jing im jong kituki bekerni ketuka jing di drugs ni menta ka sarkar naki babun kiliang ru kala persyang bantek la community drugs tingi i bai minister bodon burom jongka jela meghalia ru ba polling do ila ong ba ka sarkar kan bei pisa kumbasan pau krur ban yarap ni gini ki kena ki bodon ha kenika jingpang mo kedi jing di drugs kedi jingpang nomor ba ki beri ki bai im bat u drugs kalong kum jingpang nomor ba belai ba ki don kam be ya tu dawai ki ba ki jupen kam ngaku menci tu khanai pi min shapor bangasa apo jail ru ngai i ka condition ngai i ke jinglong jingman joki kena samla ki bopoi ke jail tang na ka daw jong drugs ka jing sniu juga imlang salang ru ka dei na ka jing roi pelat uni drugs ha ka ba ku mga ong mene ba udei we ne kita ki social evil ka bumut ba bakta ya ka imlang salang baro te ke ka bajah ba ka jela ka jungi menta ka long ke ka ba ishir kai te na kalyang juga government na kalyang juga ni ki seng ki ba pher ki ba yakem gi ki kena mentaru ki ba di drugs ni iba ka long ke ka ba snutana duduk kata-kata te Henry ka syong pat hangi ba kumno bengin yatrei naki yeng kisem ngin yatrei naki shnong githau ngin yatrei naki imlang salang kumno ban yarap ikitu ki kena kamtam nilai kitu ki bala kerni ke jing drugs tiga ni ka film ngi pek mentaru ngi iba ke ba long kalong ba ngi iba lada umdon ba ai men sim ka bemut ba kini ki kena ki bala kerni ki di drugs tu ki kimyo kita ka moral support ngimdai bengin isi iki mo namar bopli ki don ki jimpang hendai ngidi ban ai ki kita ka buit ka bor ngidi ban ai ki ka ngidi ban pli ka lat kelenti ki namar ba ki rehab ru ki don ki bebun pli ni pok jela megelia ka jungi dengan syukran kedia alor ki rehab ki ba ki don ki kat tukat ni ki di addiction center ki ba ka government ka labu te nang ta ki don ki rehab tamba kat kum ka jing ya keren ka jonga bat ki nong penyai ki rehab ki ong ba ban admit ni ban pendrung ginu ki badi drugs ki bakwa ban kala kalong kador ke barem hadu kata-kata tilada ka dono ka jingirap na kaliang kejong ke sarkar mo ngindas kutenat cibun halor kata ka benta te ke bangako ban keren susu halor kini ke film kalong ba kum ki para senam ngidi ban yashim kini ke kabu ba ngidei ban ong ba ngini ai men sim gi para shnong para thau gi perlok para jor ba habangi penmi iganu ko film ka badai be na ka social cause na ka ka bahalang na ka imlang salang ngidei ban ya
one ban witness what chu shong tang hayeng bat kren khnyum le ni ai dau du kum ni kum tai ba mentah ka klempat kata ai kayeng kejunga ngam don kam bangan tieng le ni bangan kiar mo Henry kani kade kataka social problem le ni ka social menace kum bangi laong ba habangi i gini ko film kum hayeng asemru ni yo le sebun ki kemi ki pa kim itu la da ki khun ki jungki le ni ki bahayeng basem ki jungki ki di uni kunja penbu ai ubakta ya ka nadong sedong mo hande habangi i kum ni yo le se kadon ke ban ketik ke jumut ke jung perkat ke jungki kemi ki kepala ni ki bahayeng basem bakin sutu teke ke banga kwa ban ong susu ni ka wei ba ngi i ba ki ni ki kena samla ke jungi menta kumi ba eligious mo i bede director jung ni ke film tingi i ba ila shim ki ni ke senjam menta ban penmi ke film ka balong kata ka jing hikai na ka benta ka jaj benriu ke jungi na ka benta ki imlang ka salang ke jungi tungin ya pencelur i kum ki ni ki samla ki bedon ni ki sap kenang ba kan long ka jing yarap na kumta ka jungki na beta ban promote ni ban pengki ka film industry hang ni po ke jelame ke la ka jungi ni i haba men sho por banga sa sho Bangalore por banga sa sho shikiwi ki jela jong ka ri India ke jungi marsin mi ki film thmai ni i gitu ki brio shoto ki ashnar gitu ki stashu lani ki shnar gitu ki plakat ki ba arpho phut lai pho phut ki promote ya ketuka film ka bagi penmi nomor bele ba kan yarap ya gitu ki nong shna film menta ki mi kini ki Mollywood ki mi ki Tollywood ki mi segini ki Bollywood ki mi segi ki mo nomor bele ladam de da jing kershan juga pat ba ka bomot ba ninum yo kita ki kerteng te menta ile ka khasi film industry ki jungiru kalayo kita ka kerteng ka baki ai da ka khasi wot mo tingin ya promote susu kita ngin ai kini ki jing kershan ni ki kena samla ki jungi ki bakwa ban yang halaki kejat ki jongki namar ba menta bangin syua keren ya ka ne ka lat yo kam yo jam menta ka sarkar kam la ban ai jam ya baro ti menta kini ki kena ki bodon ni sam kena kalian ke sarkar ke tourism department nang ta kini ki arts and culture department ka di ban promote ka di ban ai mensim kini ki kena samla ki jongi bakin ya penmi ki film ka di ban bu hapo ka state budget ru nak benta kini ki genuine filmmakers and film producers le ki directors jogi film beper kam nak ta shu ki script writers ki bopon ba ki don ni sub ban tho script mo ban tho script Henry ka susah no kumtu don ki ban ang ba ban tho script ado ki dang kena Henry ki mlak ban penpawi kita ka sub ka jogi namar ba kam don ki jingerap naka liang joko government kini ki content writers ru ngidi ban I sim bakin long slur bakin nang ban tho ban promote kita ka script ba ki tho nak liang ka junga ka long ba man cuma poi perkat bangan poi kene ka cing khot lane kene ka cing wan ban kum ka cing kershan ka bentar chung pi kum ki khon samla ke ba persyang ban mi yala de wala da phim tip ke ka ta sap ka badon pi rei kade ka ni ka cing mi chung pi ka bang yo i ba pi don si sha ka sam rei kade ka first chung pi ban snai kene ka film hagar kom ringdur hagar kom le ke babun ha bang yo i kene ka film ngiwan kenang don bangi wan klem dade bangi mut bangi swan pekai kum kanu ka benta ka balong kum ka drama nrai ngiwan ban kershan pi ki samla ki ba i chengi haka ba kum ka por ka bangi i ba ka don ka ching snai kam snai jam nrai ka ba kham ngi kum ka chep roi ko long ba ke ka bangi kwa ban ong kalong bagi samla cungi ki bakwa ban mi syakmat mo ban le kita ke sap la de kim don ki pendon ye lede nam ta ka sap ban long ka kam rei ki babun na pedeng chong ki babun kim tre ban kershan kim tre ban wan kim tre ban mi ki susyong ki sya kren shani sitai rei ka basosi kalong ba pinyu i ki wepat syaki wepat ki state lane hakani kari India ka be ke cungi kalau mengini ngi i ki wepat ki state bala susudon kanu ka sap ka baki bru ki donam baro ki bru ki support haba ka don ka cingkershan ni ke pat ba kamut kini ki bru ki yo men sim de tang ki yo men sim de ki yo la ro ban ai cingkershan le mi ki we ka pen im de tang i ngai la pen im babun ba ki baya simenta kini film ki baya don benta bat kani ka film de tang i iba direct lan i balong inong shoot na ka benta kani ka film tengah don i ban ong rei habang apet kani ka film nga ka don ka cingkring ya ki khmat bagi cingmut cing perkat cunga ka bangi i ka keleng hapok ka ni ka rikasi ka baik ka bangi la ban ong shua nang kong kalong bala sedang bantani ki samla cungi hagbe ber ka cingdi ya ki drugs lan ni ka cingdi penbuai la kalong ki drugs ka kiat ba kiwe rei kani ka film ka de ka nuksa
lain kena ke film ke bentak ke konsen ni ke longji yang ke longsem cungi kumba kena ke kemi kena ke film ke ong mo ke cimbakala ke denaka aban kong bakamla ban seneng ban kraw lene ban nadu ban kong ban air ta kelenti ke bahai nak ta ukun ke lese ke ban ong kumba ke ila cit ya ke kerteng nu mo ke lengkar temut yu ni ukun ke ai lengkar ke ai jagat ba umon ha ke ban kong ndom la chu ban te lakam ke ong ngikwa ban pi pinwan chaka cing kelabamut chain kelabamut aba nadu ban kong pila ai lat kum uba im lengkar ringi skotonat pat ba kanuksa sakoi ke bang i na kena ke film kalong ba ke i ke bang ngisngotonat kalong ba uniu khun wat apreng ke cing lengkar uklam ino ban kela ka bamut tingi kermen ba ki babun ba na apreng ki kena kasi cungi ke ba im haudros ngi kermen lam ba kena ke film kumba kena ke film ka acing kermen bakin kela bamut ngi khotru kena ke singi ba ki samla kasi cungi ke ba im haudros ke ba im ka cing di penbuan ngi kentu ki ngi khot ki bakin wan ke kela ka bamut bakin wan ban like namar belai kena ke cing khot cungi ban kela ka bamut kelong ba udros uklam pen diau tangya ke yin kasam tangya ke kemi rewat ke imlang salang rewat ya ke cingi dulu aklet no mo nalor pengilong ke cek beru ke badang red lesela da babun apreng cungi mentangi habi hidrox nginang red namar kim treshu wat ban ya poi saka songkha songman haka burom ka akor ne kata ke kentiu kurim ka ban ya tho don burom te saiwe nuksa ibang kwa ban ong lene ban kentu kene ke por kalong thik ba kumne haba kwa ban amen sim ngai iba dangi kini kisngi phini i ka shlong chong football club kayele bat ka North East football club ka North East ka de ka bangi tip ki player kala don ki bakham he kila la ban shim ki player ki bakham ben mereka shlong chong ka chungi ki don ki player ki babyang ngambeng haduk mentang ngotonat bagi player chong ka shlong chong chi ki ba mi na kena keri ka ba ik chi kila ban nilai kai du ngampoi perkhang tengila sung thu lupa kum kecek beriba ngila sung rit men sim hin mar boleh ka shlong chong kala rit ki player mo ngim la ban thit henre ka North East kala don pa ba he henre ha bangile ai men sim ha bangile kat ya ketuka East Bengal ka badeka tim ka la pau ba po ke India rengim cu poi perkhat ba ka shlong chong ka la ban pelim no da arkur mo nang ba kelas syukur lane arkur te ke ka bang kwa ban ong ni ka long ba lada ini icing temu chong kini kinong sna film idang perkhat ba pli ma mano ban wan ban kersian langi wan kalong thik ba kani ka cing he cing kraw chong kini pliar bat kini kinong sna film kan long kum cu kan kamut kini ki don kasap banilek football ki yo te nak kena cing lek football bat kini ro ki badon kasap ban sna film kin yo kin bepli ban kersian ni ka ying ban kersian ni ki imlang saklang ki badon kam kat tu kat ni nomor kata kata ba ka shlong la jong ngila ban ong ka shlong la jong ka job ki is bangkol kai khunting e ka North East de ka cing aimen sim chung pat ba de ka cing mi chung pat ba de ka cing support ka chung pat ba kala chan poi ka shlong la jong ka batang kin det e ka sulat ban rung sak final te ha ka cuk por nget ba kene ka film kene ka lengkah kan ka lalong ka final na ka benta chung ki kena di drop apok kene ka shlong ka bi ka cing batang ni kentin ke ba khendiat